Kabangi phai shikam yele kai. Hakajala, but kam tam hakari kasi jantia ba I jongi. Ngilayo I bakidan bun ki klur yele kai. Ki balas dang man pau, hakiba bun jat ki jing yele kai. But na pedeng kini, ki dan ru ki ba ngimpat yo sngau. Hendrei ki ba long shisha ka jing sngau sarong. Tang ya ka jat ben riu. Hendrei wat ya karihi barok away. Kani ka long shapang ka kong ballerinas iem. Ka way na kinong yale kay badminton jong ka jala. Ka ba syong ka basa halung kshat lowa mauprem. Bat ka badayru ka DSO baminta jong ka West Khasi Hills District. Sedang po ka kasyong jong imo hapor bangadang syong class 8 nga sedang menoban legmi kmat no ka jala. Bat akata ka por bangadang leg sekolah po KGP. Di hadian bangal alat na po KGP ngalit ya ka 11 na po Lady King College barang turu marang sedang hibanil ngarang ile kai snem sejar kendai spa kendai kuat na sedang banil kai station po NSE ha to por ni nang tip ko NSE mentang de tirot sing indoor stadium but na to snem hi ngala yo pan bat ko I state champion haga junior but haga senior dia na to snem hi ngala semi state hagi regional tournament but kum juga ki national tournaments dia kata ka di jinga lenti ka jong akum player dia hadu arajar arpo way ngalang ile kai but haga arajar arpo way ngalang but pulino eganika NIS ka biong ka National Institute of Sports haga diploma sports coaching haga badminton kan yang specialize ya ka badminton hajing siya ngala julia kai bet kiwi games ru nga julia kum ka athletics nanta ka football ka basketball but nga kamshim kerpang ya ka badminton kabeningkong hawat kadi kajing sa jingkan mau jonga kalong kaba kapor pangalit bande kadi ka badminton Asia umpiring exams kata kasian kabeningkong kabanga ngayo panlit kabalong po dongkwan po China hagaba ngayo ya highest marks kan ngalong top na pro kita ki candidate dan ko makan arun ngalong top mga kan both theory but practical. Aduh kani kelemat ka mentah ya kani ka balas ka bangadang wanru ki paru ki jinglot ni lot hina na dia temut larang ngilet ya kum gitu kum maragani ko mangalit ya kani ko world championship temut ya ka flight fair lot hi ngiyo ya ka allowance ngiyo nang tadi apat ka jakasa ka accommodation IKI ndre ya ka jinglot jingsap ka palat na kata bre ngilot hi na do bang sedang ni kai hi ngidon betang ya ketika ka stadium hi ka tirot sing indoor stadium but hak tu ka por ka bang sedang ni kai ngimdan menu ki bahi kai ru yangi ngimdan ko ki coach ki ban ai ka jingi kai yangi ndre ka de jing tri sitom hi ka jongi bat kum jurung ai ko play ki senior players ki ba la yarap yang ana do ka ba sedang ka ba ngangan kan sedang ya ni ka jingi kai na mari ka tu ka stadium ka ba po puluru ka de ka multi purpose ti lada hakanu ka kaliang ka pakikidon kam tam lada hakini ki por election ba nakaliang jong ka DC office ru ki shependon kam ha kum ka strong room ya ka indoor kan ti da ka de ki por temot kata ngil hapan sange ki jingla ka ki temot ginum yo ngiruban pendon kam ya ka stadium ti ka long ka ba susi ba ngimdon kan ba state ka jong ni ba ngimdon ya ki jakai le kai ki balong kerpang bet tang namanta ka way discipline te ka jingi ka long kata Kaba kampits ngau sarong ya ka jat ben rio jongi shapang ka kong ballerina kalong ba ka de tang maka kanong yale kai badminton nakathan chate lam mingi ban yo ya ka kerdan umpire ha ka international level bat ka deiru ka kantei ka ba ar ha ka rihi barok away ban long umpire na pedeng gi khat nyangun ha ka ba khat san ngun kide gi shinrang bat shenru tang hadian katu ka ni benai kan salong tang maka ka umpire kantei ha ka rihi barok away hadian ba ka way pat ka babat lang ya ka ju ka kam kan sa syong than no hau no pra kalong ka iga ka ba ngong sarong hi ya ka jelah hi bro koi namar kalong
Ho ya kabaku mapi o mantangi datang armut ti Taiberi yang sarita minta Desember ti kalong kajing semua serong ya kejelah baru kowe kaba namarni ijelah jongi berin ndrei ngala pat ken baron ra ke buram ya ka jelah baru kowe mentang along ganti asu pe ya ka West Castle sebab dia ke Eastern West ke Johor ti ke kaba ngala na persyang hi bangan One Raek Development wala kalong om tang haka badminton henry akiwi ru kilang jong kiwi sports kan tinya bersanghi bangin One Rakat ka bangila na ka liang jong ka office ka jong kan kadang masih ken tu kiwi naru ba alis bakin pinbun kin le ya kan no kam la kalong hakan no la kalong haka sports ni la kalong haka music la kalong haka no ka benta ka ba ki sngotanan abikin penlup por kita kan la ki kimi ki pa ki tip bagi kun jong ki kwa ai ka ba ya ka ba ki kwa ban le tina na kentu ki ru bakin penslur ta kalian nang ba kan la ya ki namar ba la kim do ni ya ka ba ki kin le ki shbu ki kendu parlok ki kum ngop no kita ki jing mlien ki basni mo